Ki khubor ka Batesi TV. ICFAI University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ki khynnah pule barim jong ka Nativity Higher Secondary School Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Kynpham Lyngdoh, ha 15 tarik u Naitung 2025, la pyntik burom ïa ka Bah Duhun Lyngdoh, ba ïoh khun ar tylli ki tang maksien ha ka National Arm Wrestling Championship kaba dang shu kut shen ha ka jylla Kerala. Ka Bah Duhun Lyngdoh ka dei ka khynnah kaba dang pule klas 9 ha Nativity Higher Secondary School Mawkyrwat, bad mynta ka dang don 17 snem ka rta. Ha ka jingpyntik burom la sakhi ïa u Principal jong ka skul, Reverend Father Alphonsus Wahlang, ka Headmistress ka Sister Sabina Mayong, nonghikai bad ki khynnah skul. So,